Kublevi, lada flap persang banwat wik lat kintin ta kajipang ginstam. Let's say kani ka video kadin ta kachang fi. Kumalong lang mafi. Ngaro na biyay la kachang pang gistam. Kabar ka bakam jor tam hangahi kadi kini kajing pang hyper sumya ni kajing jor papat kini kayo kasit padakan. Pay ka ba shad long hanga kalong pa kajing jor kani kajing sat praha ka syadam ka jijir ka bachaw nang ta kani kajing klut jung ka kawa bat kajing puntut ikatya kadam. Balik kini kajya. Hangai shimat kadi kajing bombiang ka porbam kajing pengmin ban bamme kastras kajing pun kam lani kajing mut perkat nang ta kajing le tulut ya kajing pang por barang sangkin kam sakoy par kajing pang ka appendicitis akba ngahaban tindap ya ka operation apo sa hospital kani ka ate kajing sneng ber kajing pidit ben re nga bangatan kam sedang sumar bahalade bat habaong sumar bahalade ngamod ong batang sushim ti dawai di stay tay dawai man kasmi namar pi baki bun pi ki bentah ki bangi dan kaman penbet ya kajing kujungi nanta ki jengpang ngamong baki dawai ki mirap jerap henry hangai simat maksud tu balang adi ki dawai ngayo ki ngrap bat ngasane akon paibiang bat wan kajing kli hanga katno e kanyi kin brew ni laban sya e kata ka chudi dawai sa kajing kujungi persang benwat pi lating ti baru penbet ya takar kum im jungah pada pas ngungu hi kalong ba kanihi kairap habidip kayo kasit dan kajing susat terha kasyadam nang takan kajing klut ke kawa bat kapa ay latru banyo tiya ba akapor men kani kajuhi kalat kan te tang bakal airap yang kairap ini long kemiru peladan ke last stage cancer kajong long hasor geleng-geleng so kirim ai yara ki ai bito kirim ai ke karmen yang kalau dia orang beja nabi normal magri ko pagasar last day kipan bencina ben etno itu kita kasnir belada mong belada malam berokhat ke kumaflai itu long kemi iblada dana po last stage cancer kajong ribang yo pat it kajing kya hai kidan ru long kemi ki bom yo lakjong ikun kiti nakada kajing long kantai kajong ki nala yeshong barilok na sisnem ke hadian sisnem ngalapai bol banga klem yo kun re baulak pen kuat ya jeng pang jonga bat ulak pen ra ru yo so jong kajing kemen ha kajing em jonga bat mentai sisa banga la yo kun mo ban ngala dap da jing kemen bat ikon jonga mentai la yo san banai ba ide ru ikan tai te ai kublai piru baro. Okay, thank you so much Evangeline. Thank you so much ma'am. Like thank you so much. Kumaflai untuk berarun kilong kami. Kamtam niwe peladan ka palat ka arta ka sau parsnam. Abam la shu bani okun ki bre ki madurun ta. Kidan bun kwiru ki bre. Keberan ki jengpang thyroid, fatty liver, berkunta terter. Ki bayo ka jingrap limbakan ka juhi kala. Ka jingli kilong ka mata kalat linti. Kata kalat kadai limba ka holistic approach. Habakindan southly kabang ngaba fini haban bot. Kabrikong kadai ka detoxification. Kabamut ka jingpun kuj hapo kamet ka jongfe. Kabaa lifestyle modification kabamut kajing karkom ban ai bor ya kamet ke jongfi kabala kadika dietary changes dan kabangi ang ban tip ya ta kapor bam paru ban tip ikijing bam ki batai bat ai bor kamet ke jongfi bat kabakado supplementation balai kini baro sautli ki trekam ya jan baro ki jingpang lifestyle disease kada kolong bakini ki jingpang lifestyle disease kabangi kum ki breu ni yo menta kim dei ta ki jingpang ki bangi yo na ki daw ki kenyang henry dei ki jingpang ki bangi yo na kada korkom bejongi ban sumar tan rahi ni habun pen bedlut habaro ki sauteli ki benta bale pen buat ya kani korkom sumar ka compare bal ka kam shampor hari juba pi ki jingkli hatu kini ki jingpang ka ba fi yo menta ba fi dan menta hatu ki season 1 ne kila ada bersong teras ki pok kamet ke jong fina nganget fi tepi ke jubab jong kani kim juwan jar kat akashimi kini ki jingpang ki ba ada bersong terai nakada ka jing le bakla ka jing nani nakada bangim tep yakum kanu ka jing bangingi bat nakaliang ka jong ni shaj pan paho ka po na hadu lai bna ne don ki biru ya banyai palat hadu ka ru bna bat kema kini baro kin trekam suki tangba kirim dan yak taka side effect ani kajing kata ya kamet kapat kajang fi wat hadin habot nan peni fi ru kanuksa jang ki bre ki bla ya kan ni kaju hi kajing sumar ki bala kloi ban sim kya la de la fi pedi ini wei kena samla ka kerjeng jonga ga dei la binia karniyor
but ngadan ru ini ka jingpang kan thai ka bang jutip kulum gam ka PCOD lene ka sis te ka por bang ngadan ka jingstam ngala shem jinjar ba le yang ka kya te namar bang ngadan ini sis te ka poi banai ru jonga kam biang shu te hadin kum to ar banai bang di te kamer jonga kala pher bha shibu te ka jingkhia jong kamer ru kala ja long kala kam sting kindia te ka jingtha jong ka kli ru kam dan shu ka gasri kala kam duna but ru ka jingpang singkai ru kam dan shu kuma fly yang tu hi ibran ke jingpang ses bar ka penthut ke jinglong kan thai ke jong i kani kuri ke nuksa pat ke jong para jong ngahi iblaya ke jingpang thyroid bar ke jingpang khlai la bun snam minta nrei ka bas ngutun nati i ka long bama iru yo ta ka jo i ke jingko jingkhia ling tang limba ki doi ki dashin henry nimba ka ni ki jo hi kilat kinti ki banga ngada bani tu efi nadu menna ngasu kerem tengki pang jogni sautli ngampan ngam jeli oh kada kolong bang ngam la apni kai lut kini baro sin kai mar kini kimde ki ba fi la ban shu kerem menta fin bot menta kidi ki ba fi ha ban bot hi haman nak kisngi ka jim ka jong fi ban la ban te lakam ani sumar eta ki jingpang ki jong fi dena kadi kada nila thau kar pang ya ka wei ka private telegram community hakaba ni ai ta ki jingi kai lingba ki video link kat beper ki dor ki dar but ki online meeting hakaba fi la ban shang but yo ki ni but la ban bot ki ni haman nakas ni ka jingem ka jong fi kum ka jing pin kan ma fi hapo kan ni ka community hi ngin sangam jelio hai ta ki sautli ki phang na do kumnu bangin tan khoi lingba ka bam ka di lingba ki supplement ka ba kumnu ban em ka ta jing em banai bor ka men ka jong fi ka bala kumnu bangin tip ya ka por bam por di ber khamtam kinu ki jing bam ki bentai nam takanu ka jing pam ber ka bakado ka perthai momenta ngiran kami ki supplementation banai bor su na benta ka met ka phat ki jong fi lada filam lakloi pat shimkhia ban sumarsha eta ka jingpang jingstom ge jongfi ban kersan susu lingba kini kwi kilat kilinti fila ban message che ka tim bujongi akba kin saya lam mi fi ban ai ta ka jing btha nam ta ka jing sil bat pan ru ta ka jing tho hakaba dei ber ka jingpang jingstom ge jongfi hadin kani fin sayo eta ki jingi kai nakaliang ge jongi lingba ka private telegram community ya menta ngin sedang ta ka jing kersan ber ka jingla nam ta ka met ge jongfi kenang bakal lawe ki jong firu kan sungu ifi kublai